Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. La sansnem kinti ba ka seng ki samla puli ya ka balatip kum ka Jaintia Students Movement kala od la nam bat pensngo rush ki tindong skor jong ka sarkar jilla ban shnano da ka government college ha clearian na ka benta ka jingmentoy jong ki samla puli ke East Jaintia Hills District hanrei hado mentamenne ka sarkar kadang yaile menti halor kini ki jingdawa. Kumta tang shuyo jingtip ya ka jingwan yu kejat jong menteri katanat puli puthi uba lak men remboi ha Eastern Jaintia College Clarion ha ka shitarik ubnai nailor arajar arpuai kidkhot jong ka seng kila penlong da ka jingra plakat ha khmat ka khrdop bandrung chapo jong ka ni ka college ha ka ni ka sngi lingba ki plakat ka seng kala krenshai bakan yang scam halor ka dongrim ban penurlong ya ka jingdawa tat hadu ba ka sarkar jilla kanda penyang ya ka government college ha East Jaintia Hills District. Givrang ni kum ka dak ban ngimdai ban ngim protes ka no kam ka dak ban penkamau yang ki sarkar hagas nem arjar khan riu ngine kalyang seng Jaintia Student Movement ngila yai dawa si dawa yang government college badai ban set up no apo jong ka district jongi alor tapat haga snap arjar khanyau ngila pelong yagi program ban perseu yagi public hearing hawidon lang ki kena school kina hikai Ibai seng balang, ibai ki ring raba jong kain, lap long akhiriat ayar secondary school, alor sekanihi kajing dawa jongi ban bu no ya ka government college apo jong district jongi East Jaintia Hills District. Sem ada ka prapat ngila pelong biang ya kaju ke program haba pung skor. Ang teru ngila penseu ya ka chaki pai ba hajing don lang ki riu hai bat kum ju le hajing don lang u local MLA jongi sar kermen sela mo ha tu por ila perseu yang joi dadep airu ya ka memorandum bangi dawa ya ka government college dai ban bu no la dai ban up no hapok ka district ke jongi. Nadu atu kepor arja khanyau ini na kalyang kaseng jongiru ya samit ya gimorondom cha u chief minister barim jong gazalam khalya mukul sangma adeng tapat adeng bala form jaga ni MDA government ru na kalyang jongihi ngila samit ya ka memorandum cha u chief minister badan brom jongi konrat sangma hadu mentah na kalyang kaseng ngimpat yo i ya kanu signal bereban set up no ya kan nega government college hapo jong East Jaintia jongi tegung badak meni bawan isara kemen nembuy hang ni ngine kalyang seng ngin yeng hang ni ngin dawa ya kata kajing don kam jong pai ba hapo jong ka East Jaintia Hills District ngin dawa baka government kada kadai ko pai bapait na kamta ka bha kamet jong ki pai ba no song jong East Jaintia jongi kidai ban set up no ya ka government college hapo district jongi kumalong mata gawai ka rilom Jaintia don tangak yang no ba government college kacem jeke yang gi dinong East Jaintia pan-pan yakni admission nong te nagata daw ni kermen bangin yai dawa na yang kaseng naga por badai ban set up no ya ka government college hapo jong ka district jongi kan bensuk ya ki ka ban penang angnut ya ki pai ba no jong ka district jongi angnut de ban yo cikat dei ya kata ka government college hapo jong ka district jongi tekung ban yang kaseng jongi iban hang ni ngiban penpau sisin hakmat jong education minister jong jelam khalia lakmen rebui hajing don lang minister kermen sela social welfare kumjuru kamu lokal MLA jongan dekat thain jongi kermen baka sarkar kadai ban aino ya kata ka development ya kata ka jingnor kam tamapo district jongi kabala se hakinu kinu ke kam development hagroi kapar tekum tangi kerpat sisin ya ka sarkar baka dai ban ino daga kam ban bu ya kan ga government college pan pensuk yang kena samla jongi hapok district jongi ngin yai dawa ngin yai budin naga por pan pen urlong gajing angnot jong pai ba ban yo ya kan ga government college hapok district jongi ya menta kam don jing thu ban bu ya ka college ha ki ban sedang ya ka government college kaya ki ka bangi labu kalong hapok pathar khma kadika model di college bat ka we hapok romjen ban rei kumbang i ba ka management hi ka khambyang bakin penjai hi dari governing body dem tak dah hakin di People's College ki bangi ai kalong katulapkan segu sarkar hanrei ka management bahkan biang kin manage hi dakin di governing body kenang bahkan ne kan yarap basaka wairu dak ba don hak sarkar dapat penjai dak sarkar kibun ki jenet ki jenak ki bakimla ban shim ya ka decision hangta hanrei ka Jaintia Eastern College nak benta ban penhe ya ka college namun taban open ya ki new course namun taban le ya ki kita kan la ban shim ya decision hang nehe namarba kalon ka full authority kaban le ya kata den tak daw
kapor kala deba ngi kum sarkar ngi ban empower yak kom nang body kham tam ki bala ban pijak bha khnang ba kin ki khna school jongi kin yo ya ka true education mar kum i hapo ka state ka jongi ngiladon hapo ka ne ka thain ka jongi don government college hapo sora bat ka we ka kyang nang ba government college ta kituru ngidang bun ki ki bang nginang hap ban penbiang ha kumbangia tip baka sora government college menta nado kha khandai nado arjar khandai kila provincialize handai kada kamdan building dei tang how no snem bangi layo ban sanction spoklur ban yo yak building kat ba ka jainte eastern college pat ha kampat yo jim jirap na sarkar ka punjat hi handai da ka jing wat lat balang ti jing pi leng ba ka rosas kem ban leng ba ki pi jing yarap kala yo jing kat kene ka building kane ka de ka jing yap her ta yaman tahi ka jing thumu ko sarkar ka long ba ka in what form hakano kadur handre ki jaka pule habarok district ki bandon khna bi khna samla kinyo yaka jing jaka pule udok usuk unyo jing ka ba kerpat khamtam yakin nong song jong is jang tia barok we pe ka sarkar kala itho ya ka jainte eastern college kum ka we ka jaka ai jihkai ka ba biang bat ka ba ka jing siu kum ba ar unyo ngut ki no hikai kan siu ka sarkar te sngo bha ke pha yaki khuni kti jong phishan ne da phi pha yaki khun kti jong phing ne ngiyo i ba kan ka college ka kiu lasha sis ngi ka sarkar kan sa pe pat ke intervention ki ba kan la ban le ba kan sal le ka ban ka